Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Western Youth Federation na kilaitli ki unit ki bakantop ya ka Maurus yar unit ka Pungsior unit bat ka Tesau unit hakini ki khandiat sngi kala pha na ka jingtho sha Deputy Commissioner jang ka West Khasi Hills District ubati lingwa na ka benta ban tuklar lem ha ka bayadei bat ka jingseu ya ka bicycle ha ki skul ba pher ki badan ha po upo usam jang ka West Khasi Hills District Kabala penlong ni gidi khot jong ka seng ban pha da ka jing tho so Deputy Commissioner ka longru bahadin ba ka seng kala yo apdyang ya ki jing o jing nam na ki kme ki pa jong ki khna skul ki bala pen pau ya ka jing sham jing e ban seu ya ka bicycle hakum gani ka por ba kilamat jing e Nagaliang jong ka seng kala kenturu ya Deputy Commissioner ba untuk larlem halor kani ka benta da ka ba pentip lam ya kani ka jing e shika sarkar jilla khanang ba kanam long ka jing ban khia ya ki me ki pa khamtam ya ki long ying ki badok basok hagabaya day bat kani ka benta nagaliang jong Deputy Commissioner ru ula pentip shika seng ba unpha ya kani ka jingkar pa jong ka seng shika sarkar khanang ba ki bor ki ba halor ki ba khmi ya ka tanat puli puthi kindub le ya ka badan kam Nakaliang nijungi kaseng hading ba nilai sengir kajing ut kajing nam jong ki pajba lawan ban kendu ya u sahab udisi badan burom jong ka West Khasi Hills jungi ba ikirpat tu ya u ba un simkiala malur kani ka benta ka ba ya dai pat ki bicycle te nakaliang jungi kaseng nilai i ba pun ki pajba akum kani ka por kajing don jong kani ka flam corona virus ki pajba babun lamat ki jing e nalor ba kabala kasngi kakamai ka kaji kimyo shu hakum kani kapor te nakaliang jungi nyimat se kani kapor ban wan pan kendu bat sahab ban bisi badan burom jungi ba un tuklar lem halor kani ka benta hak ba dai bat ka bicycle namar ba kum ki pajba bunsin hakini kapor kai jing bela hakabela kasngiru la arsin citayau lene laisin du citayau ngiyo te da ingin bam da ingin siu ki bai bam hayi ngasem da ingin siu ki bai skul namar ba bun ki skul akan kapor ba pajba ki hapsiu ba ka bai skul te nakaliang jungi ki baseng ikirpat jur ya u sahab badun burom jungi ba untuk lar lem halor kane ka benta khnang ba ki pajba ru ken kamsuk kandiat namar lada iskul kimap si spa nak spa ka bai skul ro nraila kumno mar Shiteng kumutong kidai ban map ken khnang ba ki pajba ro kin kamsuk kandiat hakji ke jungi ba undai batang ki baru spa ki paskul ndai ki baduk ro ki paskul te nak kata kadau ba ngiwan hande ba ngini kendu ya sahab dan puram jungi ba untuk larlem ha kene ka benta khnang ba Baroh bangin ya inlong kaju tantam ka bakum kene ka por bangia kendu jing e la kalong kamai kaji la kalong haki babun ki benta ka bakum ke por ngia kendu